Ka seng san perthai kabadon ha kalyang persya ka All India Trinamool Congress AITC kaladawa banto kitbnia halor ka jingkeno jong ka seng Congress ba ka seng National People's Party NPP kabayalam ya ka jing sensyar ba kalapendon kam da ka pisabi an banthit yeki MLA na ki waipat ki seng san perthai nong yalam ka TMC bat menteri rang ba du barim ka jela Dr. Mukul Sangma habai keren bat kilat pathai kubor ha kini ki khindiat singi ulong ba ka jingkeno presiden ka kongres uba Vincent H Pala kalong ka batang persya ya ka seng kabadon ha kaliang sensyar kalale ya ka kam ban khwai da ka bapendon kam da ka pisabi an Dr. Mukul ulong kita ki jingkeno ki lami umta ka sorkar bat kinong yalam ki dei ban pen i ya ka jingkhut ka jongki bat nga kentu badai bantok kibnia halor katai kamat bat kabenrap kidon lai teli kijing keno kawai kadai halor kepisa bian kabala keno ba kawan na udrox kawai pat kadai kepisa kabala keno ba kawan na kajing ti dewyong bian bat kawai pat kadai kajing le thok ya ki kam kontrak kumta lada kini ki lai teli kijing keno kilami perthai kumta kalong kabadon kam ba kajing dorbar ban yekren ya kini kimat ulong ba kaseng AITC kan sapit ya kajing yo ya kalat rak kerpang ya ketai kamat hapo kajing dorbar thau an kejela bat kumbalong menta kalat banra ban yo ikren kadai langba jurmer motion bat langba ka no confident motion persya ya ka sorkar ngin hap ban mi bnia ya kini lat baro hanrei habapit ya kajing long jingman ha kajing dorbar thau an ngi hap ban sing thu ya ka ai ka bangi dai ban le kat kum kar kom long jong ka jinglong jingman ong Dr. Mukul ulong ru ba ka jinglong jingman kalakta ya kar kom sensyar pajba bat ka jingdon kidkhot ha kalyang persya kalanang hiar bat kamlong kadak kababha na kabenta ka jingne jong ka sensyar pajba ki pajba ki haban kali ki hatu kidon ki sisa ha kini ki kambian namar kadai ka ai ka basnyu khiabha ya ka jelabat ki pajba lada kidon kidau bangit balapendon kam ya kepisabian bat nang no kane kepisabian kawan kamut baki pat baki hab ban bu jingkeli bat ka sorkar ka hab ban pen i ya ka jingkhut hor kani bat kamla ban sus ngapjar kadai ka jingkeno ka bakhiab ha namar lada ki jingkeno kilong ki basisa ti phila ban snuthu ya kalawai ka bakumno ngin sayo i hakis nam banwan ngadon ru kidau ban ngej kat kum ka jingtip ka bang ala yo i phidej sha ka polis basar ha ka por janmit laong yenga balapta yenga banlej ban pitkai lej shano ha ki banta ba pher jong kanong ba shalong phin se yo i ya ki jaj kambi an ki bajia bat kitei ki jabej ha kani kanong ba kadai ka ai ka bala banjia klem dodon kanu ka jing bersitom lem dadai badon kanu ka jing yo jing kersan lapong kut Dr. Mukul andang sien uba Vincent Pala ulo kenthok tang ya ka seng NPP ba kala khro bat pendon kam dak pisatu ban pen ko ngu ya ki langut ki MLA ka seng Kongres ba kin pen yesok no yelade bat ka seng NPP